Yoro you try. Gipriang sobhai fi baro hagane ka por. Kiba pet yang ka program. But nganget hagane ka singi fi mat ya ka jingkyrkhu. But ngi aingur you try bi Pastor Bantei don lem but ngi hagane ka por ya ka ban ai ya ka jinghikai. Nakaktin ka jong blay. But ya ka mat ka bang ibu hagane ka singi ya ka bangin ya kren ka day. Chapang pi kwah ban mat jingkyrkhu. Yo pi ong haka jing im jonga ngamdon krono ka jingkyrkhu la fi de ki samla ni ki Nongthymmai ki Nongkhpa ki ba pet la fi de ki khna ki badang ki samla ro fi ong ngam pa ji omat jingkyrkhu haka jing im jonga ngam su tho shapang ka jingkyrkhu nga su tho be tang shapang ki jing e nganget haka ni ka sngi lamba ki ni ki jing hi kai fi ni omat shisha ya ka ta ka jingkyrkhu haka jing im jong pi bat kan pen kalaro ya ka jing su tho bat ka jing tip jong pi shapang jong ka jingkyrkhu gen kani galong kamat ya ka baro ki briu ki snol tho bagalong ka badan kam hado kata kata namar klem ka jingkyrkhu lene klem kata ka jingyo lene ka jingdon jingem ka jingem kumnungin ya don ki briu ki ong suk ubaduk ki ong na suk ubaduk ba ong ka tin jumblay ka bible klem ong suk ubaduk ha ka do ong suk ubaduk ha ka mensim na ba jongki long ka hima ki beneng jisu u klem kren ya ka jingduk ka baken jado u kren ya ka jingduk ka baken jaman sim ka bamut hi ba briu haban sngutu ba klem utrai unum la ban nei dan ki briu ki sngo ba ngala ban le hi da ka jing start ka jonga da ka jing tip jonga da ka ta ka education ngala ban le ka ta ngala ban achieve ya gane ka tai henry u jisu ong ha ka ta ka jing long man sim ban sngutu ba klem u imla ban le u jisu klem kren ya ka ta ka jing sngoduk le ne ka ta ka jing duk ka ba kan jado tan ni ta u blai jongi u kwa ba bangin long ki briu ngam kren ya ka prosperity gospel ha ne ka sngi henry nga kren ya ka ktin ka jong blai ba u try u kwa ba bangi kum ki kun sa ngin long ki babet ki babyang ki baruspa uno pa ubakwa bagi kun ni ki badok muno pa ubakwa ni ki kun bagi long ki bajenjar ukpa hagini ki snili la shu ong no ma taman biang ki kun rute le la ka le tu la ka tu rute ban thiet ya gani ka tai ban perkhat nam ta ka future jong ki kun re uble jungi umdei watu uble jungi umdei ubahap ban le ai ban ai yangi re ma uhi ulong ka sos ma uhi ulong uta unong kyrkhu bagi jingkyrkhu baro kita raw tin jumblay ko ang bagi jing ai babha bagi jing ai bajanai baro kawan ukpa bagi jing shai but haba ai kabamut hi umdan kano ka sengiu jong jing kala ong tin ge jong blay haba ai yangi kalong bi kabayai ne haba fi ong pastor shapang ka jingkyrkhu hato briu de yo mat tang ka jingkyrkhu ha ka bakan jado kala biang e ka bible ko ong ne lada ubriu yo tangi ka ba kin jado lada klemutrai kadon baik kabaya khle lang ba gajing sungsi ong gaktin jumble fi pule kata sithi banin kong timatin riu pau ka ong ba kadon baik ka spa jong ka perthei kawan ra sibun ki jing kuslai te deheng ta lada klemutrai temu kadon baik jing kuslai re banutrai kalong gajing kerku kabamut ketu ka khot pastor ba ong wa la fi yo lut ka spa baro ada fi du no ela ka jong ka ben sem pinya pli ka da kai kabamut ka spa baik tang ha ka bakan jado kamdai ka jingkyrkhu pura ngong ye pi tela da yo makana ye ka spa bakin jado la da umdan utrai ubri wan lang khoi le ling khoi te umdan ye hiru kabamut hi kamba la ibu ikane kamat pi kwa mat jingkyrkhu kabamut ka jingkyrkhu kadai bandai lang hak bakan jaman siam bat hak bakan jado kabanin kong e ka de jingkyrkhu bakan jaman siam la da ngim dan hi unong kyrkhu ka jing im ka jongi tadai tak tin ka jong blai kong raikat kita ki blak pudyang hi u ha ki tul ai ka bor ban long ki khon ki jong blai ha kita ki banget ka kerteng ki jong ki belaka om jona ka dok snam nan ka mon ubri on ki belaka no blai ka bamut ngi hap ban pediang sha yu trai ban long ki khon ki jong blai tadeng ta habang ilong ki khon ki jong blai ngilong ki nong yo pateng ru ya ka beneng bari ka khando ki nong yo pateng ki jong utrai ta habang ilong ki nong yo pateng ki jong utrai ka bamut ni ka beneng kala de ki jongi ka khando kala de ki jongi kamut kata ka spa ka lawan hangi namar ka wan na ukpa jong ki jing shai ka wan na utrai kamdai ka buan na ka perthai ka laban kyrkhu ta daw soitan wong ngan ai ka spa wong mani nga ngan ai tadin ta don ki nong ruai ka perthai ki bala dino elo jong bensim ki yo ai ka spa dagim don ni ka jingsuk tang bala don ni ka spa kamut bala don lut tang ba la ka ta ka spa ka dai ka buan na ka perthai ka don sibun ki jing jenjar ka spa kamla ban ai jing ki kamut ka spa ka monra ta ka jingsuk ka badap biang hau breu kanu monra le leru namar ba udon ublay jong ka spa ru uba ai spa ya kita ki ba mani usaitan ko makan ma fi kulialam yu jisolar tu lom ong kani bar khoi kade junga mani dam yanga tengan ai lutte kani ke perthai bar gawai takamut lada mani ukso kadon ke jingkyrkhu ba kan ja perthai namar hab ya compromise haba bon ke but udan ya ka bor
Bankerkhu da kata ka spa ka balong ka jing tim ya ka jing im ka chui kam dei ka spa jong ka jingkyrkhu ka jing ai ba bha ka jing ai ba janai ka dei tang no blai ta dei ta ha ngi hap an pediang neng kong yu trai kum long pen em jungi ba ha ngi pediang yu ngi klalong ki khon ki jong o ba dei tang yu diang ya ka jingkyrkhu na o ba ka jingkli ka long kum ne ru hato ba long ki khon ki jong blai pat hato ngi don kam em ban le pat ya ka e ga blai kwa ngan wan ra su ne ka wi ka point hato blai kwa na ya ka bangin le e na kam ta jong o kalau adon ka wi ka kentai mo pastor kawan ha ka yeng ka jong simon kalau the no ka tin juble ki tu ba kalau adon ka ta ka jing ya khot bam ja u simon u pharisee jisu ki sanran ki don hang ta kalau wan ka tu ka riun thai ban anda ba kala rung ha ka tu ka yeng hoi kala yam kala sai ki jat jong trai kala nya dus nyu bat ka da the no te ya ka tu ka jing ubi baru trai khlam mo e bli ba the enga usha ba ka tu ka breu kan the ka bumut i utrai usngut tanat te ban yo diang mar kata kam dei kaba ba force ya to kabriu ban le enre na ka donut jong ka jing sungu kumen na ka donut jong ka jing sungu kan ka kabriu ka le ka na mar bo jisu la da pen em ya ka la da be nyu to ligi so na ka na mar ba ka sungu ta ka da ka wan ra ya ka jing ai ngu shau try ya ka ta investment jong ka island ba ding ta ka testament ka badem ka kren ro bo blai ong hatu filutin em nga tip teng teng ngi along kristan tam ide ki nong luti em de ki nong luti sneu ni ka reu da ka jong ka pertain re ki nong tu ba khoi ki ba tu senam ni no breu ki ba tu no blai senan Badeng tau try ong pilutin em yang kamut ublei ukwa bangi ngin ai e chu o ngi ai nang kong la jong ka jingem kambut tang ba ong ngala ai la biang re hap le rubat ka kam namar kata ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap ong ka tin ka jong blei kamut hap le e ka bamut hi pastor ka ba fikran ha ka kenja do bangin yo mat jingkyrkhu ngi hap ban ya renti kum ba ka tin ka jong blei ka labo hot hanre ha ba kenja man sim ka bamut kam dei bang Shillong nyam kristan ngi hap ban long how Chris mot klem Chris kaman toy eruem namar ladai kat kini gari ka jong i bo blei la kerkhu ta ngasngo la buon palat ki kristan ni gari jong i re la da examine ki ta pastor hatungin syam kristan ta de jingkli la da examine si syam bambuon bampat long kristan don we breu ba la kli hang to kyong ba gane di ka christian street wong we bong christian street ngasoi hap ki jong jong tu breu namar la da examine si sai ki kristan hatu ki de si sai ki kristan Hato ki dei sha ki nong bot ya ka khtin ga jong blai hato ki dei sha ki nong bot ya Jesus Christ ba ki kai ki jong u blai la kar khu ingi hang ne da ki mar po khndo nado men chwa nado ka ding nado ki ni ki do yong ki motion nang ta ki ba bon ba habaro ki liang menta su ka tourism habaro ki liang u blai la kar khu plat ni ga ri ga jong i Henry habau la kar khu te kat nong ngut pat ki ba smol thu yo tam nong kar khu kumba ka ni ka breu ka smol thu te ka meri ka baka small tu bo trau la kerku ka ula pen em ka ula beno ya kita ki suit na ka bat ka wan ra ya kita ki jingkyrkhu ya kita ka jing ubi ha kaman jong trai kanungot ki basong thu ya kata bun sin jong trai kerku yang ni duai supan span bat nga ong ya kata lada sibu unu breu shakri o prime minister la unu breu shakri o president jokri india de u shakri ya ka sarkar de Try ki laju kuslai kumno ban yo pisah laju kuslai try kumno ngin yo ka bam ka di ki mar bi syakri kim non kam pan jingkyrkhu na mar ki la don lupa ka jingkyrkhu try prime minister try ong ningan duai kan yo kali try unum duai ya man yo kali na laju duai ningan yo ka yeng kini ki try hang to ka tulap ka bahe ka la si wan ni ta ka dei ka tala kat mo tam la dangi syakri try ki try body sim hatu in kuslai ka bangin bam ka bangin di nginom kuslai ka jingkyrkhu ka alwan lupa ka jing em ka jongi dai bon sin bangim syakri u dai heng tangi Shillong tangagan yam ngi shulet jeseng bat ka basmusi ka long ba what you blay inang no ben ai di kutia okay kata ka dai ka blay am upe ya ka do no jongi kani ka prio ba ka wan so jisu kala the lut ya ka jingdan jong ka baro dai na ka manta kamperthai gi kloi ban the da ka tiket ka dai ara hajar ka kamperthai ne dai san hajar oh kloi ban the kloi ban ai na mar ba blay ba ka dai bagi semua baka dei ban ai. Ni haban yet ila de gong bai pastor ila ong. Ni haban yet la de ngide shisha mo ki kristan ki bashisha. Ne ngide kristan ki bala sukha ha ga yeng kristan na. Ngide kristan ki bala pediang yu jisu ki ba kongo ya ka ktin ga jongu ki ba ya bet kat kum ga ktin. Ne ngilong ki kristan ha ga niam. Tang bala khot ga niam kristan bangi shu ya ha ga ta ga niam. Kwa banong ye fi ga niam ga nom la ban penem. Dei tang jisu ban penem ba pi hap long shisha ba do. Da masjidon ki brio pastor ki ba bon ngi siyo pani do wai ba siong pastor ngatrai kani ka kamru ngamyo jingkyrkhu ngale kani ru ngamyo jingkyrkhu ke ga daw pastor ba ngamyo jingkyrkhu
Kawai kalong ba kumingilay Ukraine nakapor na kinarensan. Boleh wai sembayu nong bet. Talada uta unong rep uyo itu sembai buong aja itu benlik bet teh sepok kata kelengka. Tuang an bam no dunu sembai. Pitarai un kedang ben bam itu sembai. Ublay uang ai sembai yau tau nong bet kau mot u ai yang ikat ikan ke jingkyrkhu bangin nang bet syaka hima ga jong u kenang ba nakata ke jing bet jong ngi isibu namar da bet tang ui pan rem kimi lai po sa po tli ki pan teladangi bet ia kata kaba ublay lo ai ga keti ga jong i ladangi bet shispa nak shispa kan roi bet lai po and real po shispa kana lai po kan real po kan man ka shispa sya kan roi bet but nginginum bam lo to sembahin ringin bam nakita giso kiba mi nakata ka jing bet kan bagalong kumne pastor habangi ai show try am teng yong ni sungu benut te ndrei kat habangi ai show try bi try ublei don kami pisa jongi ublei don kam tu pisa jongi habangi ai show kabamut hi ngi penlang nam ta eladi ngi ai show utrai ong ai hakti jonga khnang bangan yo ban penroy ka tadeng tau khna u ai gitu ki artli ki dok kha santli ki puha ka khti ki jong trai kala roy lada tu khna u khap nap unum dap taman bam yala diru Kindiat pastor dan ba ong ni jikling fi ong ben ai hakti jong trai ki ong ha engi yu i pa di tau trai ki ong i haban ai hakti jong ki pastor na ki ba yalam ya ka jing sakri hato kata ka dei pastor tingin ish e ublei la thung te gi nong trai gi jong baru thrung gi sakri gi jong bagadai kata mantah ba ki siwi gi tax kimli ai the direct prime minister si any kendo yo ki haban ai shaki to ki sakri gi bala appoint daga government shaki but kadai kata gaktin ga jong blai ko ong wan lamro ye ki jing ai gi jong fi shaki yeng gi jong trai kamot mado badan hing jong trai gi dan ki sakri gi jong trai an ma ban pen sai pastor kata ngakeli nama mene fi poi tu kspang tu khna nama utu khna ru khlam wan ban ai be hakti jong jisu u ai hakti jong andrew badu andrew wanra hau jisu badu jisu ai biang ya ka ban pen roy ya kata hakti jong ki sanran ka bamut hi ka jing ai ka jong i pastor habangi ai ki sakri ki jong blai habaki sakri jong blai pat ki duai ka bamut ki ra su trai ka bamut hadin kata ki pendon kampat ya kata bau trai upen roy ka kam kade kumta pastor tadau khna sayo khal ar tu kri ka tam de pastor ka kran be khal ar tli ki banai de ladangi ngi ai daga jingat ngi ai daga jingit ublei onga it kita ki ba ai daga ba kemen mdei ba ai daga ba khapnap ne daga ba ngo khonyo men sim ne bala ong ban ai hap shu ai la ka ai ne bala pan than ublei kan mau ya gani lada pi ai daga ba khonyo men sim bahanai ai ru la pi ai daga ba ong an yo kata bahanai ai ru i kata ublei kwah i ki bru ki ba ai daga ba kum kata ga judgment sim ri umman ya kita ki ba ai daga donut ka ba kemen daga donut ka ba sungu kumba ka ni ka riu kan thai kala ai bar gade kita haba ngingi ai shautrai latikna ba ublei ongan karkhu ya fi wong to tunjuk te yang ha kan ni tasmen berim ka ong kita malki no malai de khot ba pra wong beli fi luti nga beli ubri luti nga wong ba to tunjuk inga ha kan ni wan lam ya ka wi ki spol ba ki ji ai ngo wong wan lam saka ying ga jonga wong tunjuk ingat ya kan ni langan plin ya kata ka jingkhang jaga benengan the no buk iki jingkyrkhu bagi tiar jufi kin dap kin chleh do mengam jaga shu ngangam kren kata pastor banga syukran renga syam banga yo amat jingkyrkhu ti ladi taga de kata nganget piru piu amat jingkyrkhu ya kata habang ile ya ka ktien ga jong ublei ulong serius do kata bahwa bau kren ka bamut hi umut be banle ya kata andre bun singim long serius ba ktien ga jong blei ta kumnong inyo diang ya kata ka jingkular ga jim ga jongi kaktin jublai ko ang wan lam ya ko wai dikis po wan lam ya to kijing aingo uang tenju yang hagani langan plin em kijing khang jo ka beneng ngan the no bok kijing kerkhu ki ter fi ndap chlai haro menengam jak shu uang ngan sneng yunong bam do nam ta jong fi ki so jong fi ki nam ha kamot habam pat de ka por ublai unom le haro da de ka por fin yo diang ta bun singi ice kam jong blai yo ani kumnong im yo da habang ngi invest ngi haban up kadon go por bet kadon go por ot unong rep bet menta yo ni so menta yo hap up te ya ka ayom at hap up tadeng ta habang ngi bet kamut ngindu nong andre habang ngi invest te hau try ka jong u ka long eternal te kam ju yap kam ju do mo blai jungi umdei unong bam do udei uba pahu bat uba kerkhu ya kita ki invest neng kong ya ka jingim hau badeng ta
jing bahai jing snai jing ukin bot silen ter ke jing em. Pastor mut geli kan we jing geli. Kan tu lagi jing ai pok Bible ka tho ba. Kadon lai tali, Lai tali. away gade away nish po, so nang kong, bar ki jing ai ngo. Ya bon na pi hang ne ba pet. Ya phim su tho ke ai ka we ne ka sipo. Mo pastor pin batai chwa ka ban kong ke we ne ka sipo. Bun ki bru ki e ju try, tang bun sin kim tip pat kumno, bakin le te. Tade ta la shu ai kulmar ya ka ba don tang tangi ai kat bangi sngo dei ban ai. Mo ring ngem dei ban le kum tangi dei ban le kat kum ka tien ke jong blai. Mar ngem la ban shakri kat bangi mon yu blai. Ngem la bangin ai kat bangi mon shu blai. Tade tangi ha ban ya kat kum ka principle na ka tien ke jong blai. Ka ban kong e avi ai se ka kam ke jong blai wa ju ai da ka do not ka ba thnum, da ka do not ka ba benot, da ka do not ka ba khonyo. Tadi yang tahu PI ada ka download ka ba kelut da ka download ka ba comment to ka ji kai ning kong ya ka ya ki jing ai ki ke wei na ki shipo ka wei na ki shipo ka long be ba kan mau ya ka ni ka shipo baro hi ka de ke jong play amut da yo tulop silak na de yo syajar na de yo kanu ka tai baro ka de ke jong play tang bo play dei ubale bente ngi hedo kata tu ong atip apir pidon kam ka ba jado wong ai no ka wei na ki shipo yang ka mut na ka syajar ka de spa Nakasilak kada ispo ajar, nakasipolak kada silak. Tadeng ta kawai nakasipo kada kata. Kabamot ubriu haba utray. Ulese uyo atau katulap lada ada misteri na bayo tulap tayo na bayo tulap benai. Takamot nakata kabayo hakti hap klat chua. Kawai nakasipo lada san spa kada san po dengka, kada siajar kada spa dengka. Angai kisai kata. Berkata kalong pile namar ba pisungu. Bahkan ni hingga dia jong turai. Lada ngimyo aga jingkot jingkia ini don kamet ke bapang lai bantre. Sebut lada ublay kulam ahingi itu ke kam dan bengin tre. Malaysia fila duai, shofinyo itu ke kam. Oh try ngan duai try ahingan ke kam por fila interview na por boleh. Ublay wai na kam dala ai ke kam balaklet no. Sungu bala yo hi, sungu ba Shillong kalong hi. Tadeng ta kani kawin ni sipo kadai kum kata jing ai ka bangis sungu yu ublay am ya ka ba kadai pat kadai ke jong ublay hi. Tengim dan kaman ai baro kita kisipo rei tangkawe. Nagan kisipo tangkawe. Kamu sak kendai dah ngi. Sak kendai. Tegan ni kadai ka bau try hikai yang ngi bangin de. Amar kani hi kadai ka ba ngibu ik investment nam tai ladi. Cuban rap susu pastor kata lam ta ki ba pidon haka business pan. Ki ong kinbu kumnong inyo we ni sipo ngim su tho. Nagan nong ka ba pi yo haka sisngi. Kam dai ka try ka ba pi invest. Nakatukan nong ka ba pipiyo, dakata ka nong ka ba man ka singi ba pipiyo, lang ta fibu kawai ni ka sifo la ka day piyo nong san po si singi ka mot san tengga, ala piyo nong si hajar ka ba mot si spa, bat kum ta ter kat kum ka jing yo nong. Nama pi haban bu pat ya ka tu sembay, mo ka ba fila invest, kata ka business ka jong pi, te day nama kata ublay kum ba pastor yung umle beng, mun palnot no pi, usu tho wang na ka ba piyo nong, ba finwan la. Ya kata nang tayo kaway na kasipo. Ini problema pastor na katin jong play. Malaki lenong kabalay dekat ba pragong. Ubriu unluti yu play ni em. Penban fila luti nga hanrei piong haga ba kumno ngila luti me. Haga ba sipo bat ki jing aingo ken. Pilong ki blatim daga jing tim ken. Kamu ladang yem ai ya kaway na kasipo ngilalong lupa ki batim. Naba pila luti yang mapiken kani ka jait ben rio baro. Kabumut lada ngingim ai kawai na kisipaw na kanay ka produce kabangiyo. Talada ngingim ai ya kata ngiday kibalatim no ang kaktin ka jong blay kari jong ika ni fi pastor. Blay ka ni to lagar kuingi. Lada kabiyang kawai na kisipaw em nganget ka commission kalaya ikan no. Lada mangi menta mo hagi por kaman shwa kidigi pareng te kiba support yangi. Kidigi pareng kibawan lang ti kibawan support. Hendray kalada ka por jongi menta banlet siya ki pareng. Finpet siya ki Rewales, finpet siya ki London, finpet ki babon ki Ri, siya tayo siya po, kamtam ki EU. Dan ki Briu, biya ko, yung nga ba, ki Jeseng, bakikilat, tang arngot, laingot, dabon, ero, ispongot. Kalau doon kam yang iman, pa, nang nita man tayo siya ti. Ya ki Briu, bangin sponsor, ban ay, kaktiin, ka jong blay, ban long, kinong yelap siya ki Jaka. Oh, kilawan maki siya ni, kalis ka palay, jong imalay siya ti. Nari ka pa sumusi, man tam, ka gospel, kampat po, itatang hapo, kanapararo. Ngile ayo kan? Ngisusarong iyong ni. Tadeng tau traung filuti nga, talada filuti nga kanwan gajing tempet menta ka sarkar ko ang gadon gajing hiran. Kadon kalat ng ikran ka mansim gajing sumukya nga kapor. Bulay ong pinlong ki blatim no te daga jing tim kan. Namar bangingim ko ngo igaktin gajong umblay. Bangimle iya kaneka
ka hukum ke jong ublay ka deiru ka lenti ya ka bangin la ban lach na kiram ki sha ban lach na kita ki jingduk ki jingkerdu ublay ong ai ya ka wei na ki shipau lem da gum ta ka jingtim kan wan namar filute nga namar kani ka shipau ka de ki jong ublay ong ai tang ya ka wei bagari kata pastor nga ong ba ngihap ban le kum ki breu ki jong ublay fi bedan na ka kam sorkar bun sin bala shi bam tang ila de fi klam ai shi utrai pila si pensumubhat ang yaldi kumbaga ong pimdi mga kuno ipi ring atip la dadon ki mela la dadon ki street fair ngi kloy ban ai te boleh ngim ai show try te nam tay la ding ipen biang palat te ring ni kadok kan jot no te ni kadok ngile ayu nang mentau try ta kadai ketau tin ke jong blair ko ang bafilutin mu blay la dangi luting long ki blatim ngin long ki blatim dei tamangi wat ki kon chungir ken long ki blatim fi kwa ba ki kon sa fi ken long ki blatim Ublay wang mapi bagan ni kapateng menriu kan long ke balatim kan daga jing tim ong try ladang ipet ya jing yo jing kot nang ni tapi pastor ka biang sya kawin nagi sipau naga business nagi jing tray baro ani kan daga jela ka barus pa tam ki break one sedem kilengok tengi marumdan weru bayap tengan le mdan weru batia posurok mdan weru badon mo klem jankup jan sembaro ki biang lot ublay la blessing do kata ula kerku engi do kata tadau ki we nak ki we bagi jela bagi pet chene ki bon nati neri thor ki jaudot an pet ye negeri ke jongi ada ya tu ya kata pastor tu ke jingelap jonga arjar kendai ola danging imle nginlong ki blatim boleh la kerku pelat ingi kat ni dangim sim serius ke ketin ke jong blai kada apa ya ke ha karandang am tip ngini le komno dai menta kadang dai ke por kadang don kelenti ya ka bangin le nam ta ka kam ke jong blai batangan ni ke wei pat blai sungosi ada pi ai ke pisau ke poisa bang kam dei poi ha ka caka ba pelang kadai ka caka ba pensaprang kadai kata ba ka gospel kadai ban priang mar ka utrai umlong interested ya kanu no ka balang ban peni ka bank account jong kita kanu kilalang ka bank account utrai wong kanu ki men sim pila job asung si obon ki report ki kut tang ha kata jinglot kut snam ka David tang ha kata lut kata ta klem peni pat kanu ngut ki men sim ngila job kedon ki jingroy no syo kha paramaki ublay unum man ka biological growth ban syu kha paramangi reu ublay ong lalit nem syagitapan kibadan kami ya kajing penem bagay kata kawin na kasipaw kadai kata bang hiaban wan ra syaging kata wan lam ya ka sipaw syaging jikin show knang bagan long kajing ba makaying jonga bato tunjo ingat ha kani ong utrai langan plin em kajing kang jaka beneng wangan the no book i jingkyrkhu kat ba onom nyam jaka shu ong utrai onom nyam jaka shu de bar nganget ha kani ka por phi ba pet phi amat ya kani ka jingkyrkhu syapang kani ka wei na kasipaw Yo fidon ke jingkli vina ha ka testament thamai klam thoi kata. Hare ka jubab ka debu Jisu wong. La fi pulien gospel jong Matius nong ka ba arpulai. Ka khot ka ba arpulai ter namar uda dombat uda bitari ki nong thobat ki parisi. Namar ki kloy ban ai gwe ni ka sipo na ka pudina. Ka tien ka jong blai ka ong pakilong arsap ki ora gwe ni sipo na tai pudina ban na kita ki dil ban de ki kumen kini kita ki musla. Na ki baret ba ka ba mot ubri ka mai si hajar wan ai spa wong kumta. Wong parani wong ba but pi eno te ya kita ki eki ba kham khia jongka hukum ya ka hok but ya ka jing isen ai but ya ka jing het kala dai ke nya pi ban le ya ka ne but ban eno ya kita ki we u jisu wong ne kala dai ya pi fin le ka ba mot ban wan rabi ka we ne ka sipo namar pastor teng mo ada ka mai si hajar ban si spa ngapat pang ka mai si lak dis po jar ta pastor la don sikli yo don ha ka ne ka jaka ngam te pastor ka badang keren hamen se don jingkren ba hang ne don ba pet mun shwa pi ka mai ret pi dang ai man talas dang ka mai he pi pia man ya kata jing ai ngak kwa banong fi pen kong ho ila de ho trai wadu bo jingli ka pisa jonga ka lech e namar kam de ya pi ba fin kali ka wei ka de ya pi su pen kong ho ila de ha ka tin ka jong blai banong bangang ade ban ai ya kata ka wei na sipo but kumpa I pastor la ong bakani ka de ka jing sisa nganam ong fi ka wei na sipo ka de ka jing bet ka wei na sipo ka de ka jing kong ho pen kong ho ila de ha e ya ka de ka wei ni sipo ba PPI ka de ha kita kiba makiru ki pen kongo ila de hagak tin ka jong blai kan mau ba pila ban yo jing ken manus nem ka pisa phi ka ya che hare lada ka pisa jong phi kam ya pat sa ban job ye ki men sim kwa banong ye phi bet haga jaka ka bam sai so ken ba yo de na mar ka taro ba phim yo mat jingkyrkhu phi hab man sung thu ye kan ne de ka jing shisha haga jing em la ba phi de ki nong rep phi ngapat ju ai ka we ni sipong ngapat ju tip ye kata ka we ni sipo sedang ban ai namar ka ketin ke jong blai kalawan na ka ba syai kedar sa phang ka we ni sipo ni ai men sim pi tu wan lam ya kata ka we ni sipo ban ai sya kata ka jaka
กับพี่ยอมาจิงกรคูแล้วแต่พี่เอาไงยอมาจิงกรคูบ้าหมอนักพอตเน็ตไงยอมาจิงกรคูก็กตาบ้ากันนี่ก็จิงสกรีพอตเน็ตยังไงก็จิงกลีก็มีป่ะพี่ละเล่อยู่น้ำตาพอตเน็ตแล้วแต่พี่เอาไงยอมาจิงกรคูนักพอตเน็ตลองพี่กี่บ้าไอแล้วแต่พี่ไม่งั้นเอาพี่วัดกตาเราก็กอสเปลกันเนี่ยจะมารูเบลย์อุติบคำผ่านน้ำมาบบนกีฬาอัพบันคิมิลินตีละโนกับพอตเน็ตกันข้างเนาะอันนี้น้ำมาบอุเบลย์อุลาเป็นยังอย่างนี้kaya nadu senam arajar nyo hadu menta. Bat kadang ya hadu dawan utrai. Hadu utrai ko ba pinyo amat ba pipat ya jingkyrkhu. Pilayo jingkyrkhu pilayo diang bon ba ki jingkyrkhu. Hadu utrai wong pipat kon pipat jingkyrkhu. Pipat ju bet ban persepriang ya ke gospel. Ya ko ba nong ye fi. Fila ban wan ban pat dwai. Yo utrai wong ko kon. Beli pemla beli iPad. Yo try ulak kerku ti fi hak rap ke jong fi ulak kerku pi syong hayem pim dan ni bentar hapo ti mobile fi yo mat ya ka tin ke jong blai long fi ki ba pen kong la de hak ni ka pong ai man sim ya fi ki don ba hang ni ba pe fi la don jing thmu na do menno hane pim so nut hak ni ka sking anong fi ublai umpet ka bakat no upet ka bakum no fi wan ra apa fi yo mat jing kerku ai pi long ka daw jong ka jing kerku ken namar ka jing ai ka jong fi akwa ba nong fi kalek ya kaban pensapriang ya ka gospel kan nang ta pastor ka benta ka ba arbat mo pastor pang ka jing aingo ka dai ka bangi ai da ka jing sungu yu blay na ka khandai ka bangi don ni ai shu blay kumba blay la kar khuyingi badeng ta fi ai kan no ka ba fi sngo bo blay bo ka donut jong fi badeng ta fi ai kan shu blay badeng ne kam don ka no ka amount kam don ka no ka limit fi la ban ai bo khandai ro ka ba ya da fi notแต่ก็ได้กระตาบุบเลยบุยากระตาขึ้นได้หากตีกับจงฟีกันโนพิโนดบันสงงปัดนักบันเตาตรายบันก็กว่าบันน้องยังไงพาสตอร์ฮะบังอีไอสักกำกับจงเบลยมกำจุดนั้นก็จริงตัวน้องมาร์กับบาเบิลก็องคุมเนี่ยก็ลองฟิปุเลมาเทียสกันลองกับบันเรียวตัวขอดบักขึ้นได้กองวันกันโชว์กับสปะยาลดีหักขันโดฮะบักบามกับขยังบัดกับสารังบัดสักบากินงโตกิเป็นไปกิโตรุฮันเรฟิงกันโชว์กับสปะยาลดีฮับนิงหักบากำบามlemne ka khnyang lemne ka sarang batsha ka ba kinong to kimpen pay lemne kimto na ba ha ka ba long ka spa jong phi hang taru kan long ka dono jong phi pun ki bri ki ong kumno gane ka khtin ka jong blai ko ong ne la dangi panlang na ka mantai la di ka khnyang ka sarang kan bam no kinong to ro kinwan ban to no ka ba mot hi mdon security Henry habangi ngi penlang ya kata ka spa habeneng ka kata ka jing penlang ya ka spa habeneng la ikran mene ya ki mission ka kam mission ladangi a ya ka pisa ka jongi sa ka kam mission lada ublay la kerkhu yangi bangi a ya kata na ka benta ban pen gi men sim de kini gi men CMM ka dai ka investment kini gi men sim onda kila yap kila poisa beneng kamut ka dai na mata ka spa ka jong pi ka balapen ka spa pi ai shangi kinong ngelap ka gospel bat kini ki brio ki yo bat ki poisa beneng ba bakidon ha beneng kamut ka dai namar ka spa jong fi namar pila ai ka tau tin jong blai ka ong kum non ngelap lada mdonong pa tingi ngelap ka gospel mar bala don nong pa la don nong kershan ngi hoi ka gospel ka debi oi ban pen poya ka gospel te ka dai ka barem dor ta deheng ta haba PPI sa ka kam ka jong blai PI sa ka ministry ngelap ka tin ka jong blai ka to ka pisa ka jong PM ka lech beneng namar ki breu ki ba yo jing penem nang ne kim lech chu jok kin dan sa beneng ta deheng ta anda pila poi sa beneng ha ka daga sngi ya ka ba utrai ya pen kendo lang sibun ki breu kin ai ku blai fi ba utrai wong ya ka utaw bet ba utaw ba ot kin yo nang markum jo PB bet sa ka ministry PB bet sa ka kam ka jong blai ban ngi ot ya ka ki men sim na mar ka jing bet ka jong fi ngi yo nang markum jo ong ka tin ka jong blai ba deheng ta ki investment ka jong fi shispa na ka shispa kanum lech ei kum to kanum do nong ei kum to Henry ya ka ta ka ba pi le kadai ka bala pelang ha beneng ka khanyang ka sarang kam laan bam kinong tu kinom la ban penpai bantu ha ka ka spa jom pi kadon hang ta ka men sim jom pi kadon na mar bala da filapin emi ge men sim pi don lang ta ngai ha ka sngi fi ngap ya ka jing kai la da fi dei gi bastat la da fi job men sim pin ting san kum ki klur ha beneng gen ka tin ka jong blai ka kular ya kata naga kitab Daniel no bakal alama fi job men sim dei tang pastor dei tang lang ne bakini gi ba lech kalau video mau pergi nong pak, ke Bible kau kumnu kin lek, lada don nong pak kan. Pastor bun sen kipat judon menurut apa keli ya kan ne, dengan keli ya pi pastor. Nama bun sen ngatip pimju keren ru ya kan ne ke benta. Mau pastor kindat bagi pai baru kini bentip ya kan ne, ya ke jing sisa. Siapa ke jing kersan jong kan ne ke ministry.
kalong kumno bat ka pat kita ki project ke ba pila temu ye ka ban le mentala katu kan nesnam hanre ke sange kindat pastor nga kwa ban tip ye kata Kani ministry haba Shillong na hi mdan jingmi. Ngiya no bunai daga jinget bet daga bangi shudwai bandon manora ki banwan ban kershan. Badeng ta ublehi jingkyrkhu brio. Wan lam hi nore. Bat kumta daga jing ai ke jongki ngilala ban penyat jaga ni ke jing syakri. Daga mut lakot jaga ni ke jing syakri ministry of faith. Ni ke jing syakri daga jinget. Tadeng tangi ai ngo ublei ba ublei la kerkhu yang ikat ni. Bat kita ki ba kerkhu yang iru. Kiyo jingkyrkhu. Kata kada shispa. Ban ngai ngo ublei ba kilong bless kida ai ke testimony ke jongki ki dia thu paman sha kilong komno ban ngi de i la jong ka khmat jongi hiru yaki paman sha kilong komno menta kilong komno ki partners ki be ne bat ngi te gidon shibon ki projects ban le pastor handai bon sin gidon kam manpower te ban employee ki brio dan kam nengkong ka pisa te lada klem ka pisa swa ngi da plan ke umlong te ding ta lada ngi biang ke jingyo kamo gidon don shibon ki projects ban le ki film na bagi mi ki film gamdai ka batat pastor ka film macam senam pila karan oh pila kadang khanglat pastor gadai ka taru mo ka pastor ba marba ka script jong ni ka film ni mut ban sna shapang ka jingrong no ai kerteng ka por te kidon ki scene kidon ki ki ba haple ba haban penlut kambun te gadai ka ta pastor bangi dang sa mentah ka jingduai banganget hi mo lamba kani ka program ni skin don manora ba ubleu kta ina mar nga snow ba utrai la janwan ki bri nang yothia lengai ba ngai ila yalap nang ni henry daka film kadon daka wai par ka jing kta tagade kata ba nginget ba how ni usnam store banwan ngin yo ban penmi ka film nang tanalor kani ngi don ru ya ki projects kom ki jingrwai ubleu la ai mo kata ka talent hanga ban ruai ban compose ki jingruai ro ngasngo ba ki jingruai ki ta shibun bagade kata ka jingruai ka doni ka bor ban pen kala wat iki men sim ki ba tingdang don ki project ki ba bon ngi kwa ba kanum sakut tahang ni dai bangin late satellite ro ikani ka ministry ka jongi bangin late lang ba ki mo ki DTH te ka lut shibun namar ba tangha ka shtengan taro ka poi da ki pau hajar ka laban kot lak ro agi prime time badeng tangim la ban le ta daw ngi sakut bi local hang ni ta ndaman ta beli lat ngi lamba ka YouTube ngi don kamru mo ban translate ikani ki messages ikani ki jingi kai ki bi pagi jai ktien dan yang tangi haban employee ki brio shibon ke bon ki jiglot boleh shibon pastor ke jing batai ke jongfi kinda kan cuban rap dem ka potret kam dei tambah kali yalap hari ka don ru ka bible school le jong belayu ka bu ikani ka bible school ban penmi ya ki syakri kan thai bat sinrang ya kaban pensaprang ya gospel balasham snem lagi nang ya police non ya bible school ja tien khasi ka badai sau banai bakwa ban equip ban pensan ya kibreo bakila ban lek ban yalap ngidon kamru ya jingkershan halor jong kata bai pastor mdei tang bai kwa tang ban sule yala hari ban penmi ken bakin lek ru ki ban sharai ya ki ban non ya ka mensem ki bong kwa ban syakri utrai lada haden jong jingi kai lala ban IT ya kita ki lang berot ken Syakita ya kibalai hikai ke. Dia kata, "Ai men sim ya pi gombai pastor ila hikai ke ni ke sing panggawe ni ke sipo. Bat sapanga jingai ngo yo pi ong ba ngampat jutip sano bangan ai. Yo kan ni ke sing kam de jaran khat. Filai yo sngo. Ai pi fini snok ti lem gen. Ban nga kwa ba nong ye pi. Ha ba pi snok ti lem pilong kum nong bet bat nong pa. Ban nga ngai ha ka por ba yo ot pini yo ban ya le kemen lang gen. Na ka banta kita ki men sim ki ba kodor gen. Namar kata ka dei ka jing terang bat ka jing angnut jong ka ministry ban yalap bat ban seiru ye ki syakri shinrang bat kan thai ken bat dei namar kata I men sim ya pi pila ban ye snok ti lang ken ban ye snok ya ka ban penpoi ya ka gospel kumbai pastor yang ban penpoi syaki wei pat ki jalaru bakal long ka jingkyrkhu ha ka jing em ka jong pi men ta pat pastor ngi ne poi no syai ka poin ka balai mo Sapang ta sok nung kong pat. Kti ke jumblai ka oma pastor na proverb ka kren ka ong ba. Min burom you try la ka spa ba ta ki sok nung kong. Tangi ye puli ni ka proverb ka nong ka ba. Lai ka khot ba khandai ka ong. Tu burom you try la ka spa ba ta ki sok nung kong ka jingmi jong me baro. Kum tai ki thier jong me on pendap da ki jingkyrhai bat ki kortliat jong me kin slay da ka Nongthymmai. Kini ki sok nang kong ki dei kita pastor sibu layo akam thamai tu ka jing siu ka batulop ka banang kong tingi burom na utrai da kata ken lada ki batre office kan te lane ki ba hikai school na ki ba yo bet ka fix pay
kamut ketin ke jong blai kong hab buram te utrai lang da kata ke jing ai ka baneng kong Kamu kan dia kecing ai buram. ke jing ai buram utrai but haki batrai business pat ka shong happy pat dia kata don ki ba ai ngi klemika ya kata don bat ki ba sngo bu utrai hi kai ki ka long bai ka tu ke jing de ka baneng kong ba ki de ka tu ke jing yo nong ka baneng kong ya ka tu ki bu man la ka sngi pat ka bakut tayo na bakut banai ki wan lam sha ka yeng ke jong trai ta ka de kata lada phi de ki nong rap rumo ye tu ke jing de ka baneng kong ka jong phi tu jhur se yo kum lag bari jing ri ru te tu ba khaneng kong mo su da di usnyang kalong ka wish pho ka ta ru mo la long so neng kong ro hi lada de ka snyang ka ba khaneng kong phi ai no i ka snyang ba khoi sau trai ta ka kham ya ka jing si sha henry lada phi le ye ka ta phin i tu ka snyang ka jong phi ka nom long lengki phin i ka kamba ka jong trai mo trai ong te ye ka ta bat ka ba ar ka long lada kha santlin and rutli bo no we snyang na ka man ta trai wanum benot ai be yau ta we snyang ne ya ka ta ka we ke jingri ke jong phi haba phi ai shu trai bang ngai utrai un karkhu ya ke jingri ke jong phi bat u ong hang ne kum tai ki thiar jong me on pandap de ki jingkar ka mut ka thiar ke jong phi ha ka ta ka ba phi pen lang kan dap da ke jingkar ka nom don jingkardo bagi kort liat jom mekin slay da ka wan thamai kamut kan wan be da ka thamai kanom don ka ta ka ba sa ka barim ka la da phi dei kinong de jing de kan ya kan wan be da ka ba thamai kum ta kan wan be kamar ke jong phi kanom sa akut da ka de ka ta la da phi ai nganget kat kum ka khtin ke jong blai am ba fin buram yu try da ka spa ba da ki so nang kong phin i ka buram ke jong blai mau try un le ya ka ne ba nganget ya ka ta pastor ha ba ngi pen ko ngo i ka khtin ke jong blai u blai le ula long ba kloi lu pa ban ko ngo Ai wanginum long kum ki brio na po ka kitab Hagai. Kiba la suhun ni la jong ba kila yo ye ka yeng. Henry ye ka temple ki ong bangim dan ni ka ban ai. But angta u prophet Hagai ong fidon ka pla, handa fidon ka pla ka ba pe. Namar ki perkhat choi. Ni mar teng teng ong fi u soitan u ye le be ye ka ne ban pen shoy yang ba dia pi. Ban sapang ka jing ai. Bangin ai. On le you bakum ta ibun ki daw ban nang ta kham ta me. Ngakwa ban pen sisai fi ka ne ka we. Haga jing kai ka jong u jisu. Hagi sauteli ki gospel ulahi kai kambon sapang ka pisa ne sapang ka spa bani ki weipat ki jingkai ha sauteli ki gospel pinsam u jisu hi kai kambon sapang ka spa bani ki wei ki jingkai hari hagi ni kisngi ha hikai ya kanem ki bru ki ong kam ilong kat kum ka ktien ha ka ktien u jisu udai hikai ya kane de kata udai hikai pelangi ka spa no parbo hikai ta lum udah batai ya kata Beksapang kini kita jingkai. Tadai nama kata ngawang fi kamdai ke jing jaron khat. Kamdai bakwa pisaro. Rikai bapi pinyo mat jingkyrkhu kumbala bu ya kamat pi kwa mat jingkyrkhu. Nginget lada pi pen kongo ya ladeh kaktin jong belai. Ke jingkyrkhu kan dai ya pi. Kalong tik kumu isak. Ula kwa ban herno syari Egypt. Namar balai kadon kan nem sniu hak ta kopor. Hari uduai sakmat jong belai. Berbelai ong ngam kwa ba me menlet si Egypt. Hari wong to bet. But hakata kan nem sniu ula bet upen kongo to dekade kan nem sniu usu to wong kumno kan bet latip bakam non ke jingmi akan kan nem sniu. Hari upen kongo baka Bible ko ong uyo ot jis pasha. Yo don na pleng jong pi ba pe jang ne kai fia jang ta kan nem sniu. Pilamut de ki ai. Hari try wong sange pen kongo ya ka ktien wong. Banganget apa pi pen kongo pi mat ya ka jingkyrkhu ha ka jingem ke jong pi kan. kan mau ye kan ni ka we baka spa kam dei ka kan rat jong phi Henry ka day ka nong tray ka jong phi. Ka day ka maraw ka jong phi. Wat ai baka spa kan penyat je phi. Wat ai baka ni ka spa baka nong ka bakam kraw ban ya phi. Phi day ma phi ban penyat je ni ka spa. Day ta kwa ba nong ye phi. Phim day umraw jong ka spa. Henry phi day kan rat jong ka spa. Yo bala da phi it ye ka. Phim la ban shakri u blai ka ktien ka jong blai ka ong. Phim la ban shakri ya ka spa bat you kan rat jong phi utrai. Banganget wat ai baka spa kan long ka daw chong ka jing khang lat ya phi ban yo ya ka jing pen em namara da phi khap nap hi ka bomot ka donut chong phi kampat bet bar utrai mar utrai udei unong ai u it wat ya la ka jong ka jing em na ka banta jong phi shimla benut tala dangi ngedang benut tangi ni spa te phi sngo tho hi ka bomot phim dan jing et utrai phim dan jing dei hiru batu Tadai ta ngi kai kan ni daw kolong ba mangi ngi yo mat jingkyrkhu palat ta daw ngi kwa ba ma phiru pin yo mat lang ye jingkyrkhu pi dan jing e pi ko ngo e ktin jong blai hot let's see sikatu kan ni por kan wan ni ge jing pen ki and rai si sien ba pi aish ka kam ge jong blai si sien ni ba pi invest how try
kan nong kan long bet laipo en repo shi spa sha wangan sneng yu nong bam do nagamta jong fi u blay un sneng ye ga jing pang jing stam un sneng yu nong bam do naga jing em ga jongi ba ngai la pi dok pi kardo pi dan jing ele jing em ga jong pi pi trai ga business ai pen ka ongo ye ga ni ga jing kai ka bangila ai pi ye ga ni ga klep mat ka bamta ga ni ga por ga bamta pin yo diang si sha ya ga ta ga jing pendap naga khtien ga jong blay kwa ban duai nam ta jong pi ni ga por pi sngo ba ka business jong fi kam yai ba kwa ban duai nam ta jong pi ki ba don na ga ram ga sha pim lai ram shu hadu menta kwa ban duai nam ta jong fi ki ba don ha ki jik ki financial crisis ka ba pim sung la ki shu menta bat pila poi ha ka kut lat ina duai ga ne khlep mat ga menta ba ngai bu tra le ki kamba ga chi em ga jong fi u blai jongi udah ublay jong ki kamba u ye pala de fi but un kyrkhu ye pi do kata ba tang ba pi pin yo diang jingkyrkhu re nang ne she khamat pin long ka daw jong ka jingkyrkhu ye ki ba bon ngin ye duai ka ne ka khlep mat ka menta hallelujah haga gerteng ga jong jisu ngapin dekut ye ni ke lengkor jong ki ram ki sha ngapin dekut ye kita ki lengkor jong ka jingdom kita ki bawan ban khanglat ya ka kam ka jam jong ni ki khon ki jong me try hallelujah kita ki ding jing khangnar me ki dia no ya kita ki jing khangr nong go try me penwet no jin ye ki try nget aba me ya me pen madan no ti khoro kharam baro but try nget na do ni ka khlep mat bang ni ki khon ha ba ki ko ngo ye me go try shisha ka jing ko ngo ka la khambon ya ke jing knya ba ka jing sa skor ka ktien ke jong me bani ki kling gilang so mo but try ba ki pen ko ngo ye ka ktien ke jong me try kin yo diang ya ka jing em ba kin yo ye ka jing khia ro ka do jong ki ye ka jing yo ka jing pen khia ha ka do la ka dei ha ka yo ka kot ke jong ki la ka dei ha ka suk ka san ya ke ying ke jong ki ha ke ye ka ba dei ba kan ja do ha ka yo ka kot na ka ai ka jing tre ke jing sta ki kan don ka jing pen khia try nget ba mele ki kamba mi e ni ki kon ki jome mela kyrkhu ngi ka ne ablai ya ka bangin long ka daw jing ki jingkyrkhu ya ka perthai barok ko we try nga duai nga bless ni kon jome hallelujah ka bor jom sim ba ko jome ka tu yang ni ki kon try kinom ya chwa ka do an real men sim kan emo men sim ba ki long bi sha ilam men sim ba ko try me kren me pen kendo iki ba me pen ya iki ko try da ka bor jome ana duai nga kyrkhu ga yeng ka sam ki jing suk ki jing kman ki jing pang jing stam barok ro ki da ja ki da dam me da sneng ye ki jing pang jing stam ki ba penlut pisa donang ni ba pithit dawai man lo benai dona pedeng jopi ga ne ka por batang na mata ka bai dawai pi kuslai andre ha ga kerteng ga jong jisu na cancel ga jing pang baro hallelujah ga ne ka bai dawai kan wan no shagata ga jing yalap ga ktin ga jong play pin ai no ka bai dawai ga jong pi tetapi bam ga jing bam ki bam tei ru pi pulut ka se bakum kita ha kerteng ga jong jisu apan sange i wong kita ki ba di ga kiat ha kin sange aga kerteng ga jong jisu ki ba pulut au secret ki pulut au kwai ki ki ba kendiat try nganget ko kena try ma ong ga ktin ga me ba finum pulut spa kata ka bamlong pu try nga ngai kini ki kon chame ki angnot and kem la and nga break ya kata ka mensim to ka jingdom baro ngapen dekut ya ta ka lengkor to ka jingdom baro haga kerteng ga jong jisu ba ka pisa baro ka balet chu kwai ka balet chu secret ka balet chu duma ka balet saka kiat kan da wan no saka kam ga jong blay baro hallelujah ka balet saka dawai na ka dashin baro kan wan no saka kam ga jong blay ngai ngo ka try mele ki kamba me ker ku ni ki kon chame kerteng jisu amen amen amen